Kasang Voice of the People Party kelia kenduk mentera seni yau menteri rambak kajelak kondak sangma hari yang syong sa jogu. Hadin beradab menyak kenduk yau menteri rambak nak kelia jong Dr. Ki Sengkan belong jelas sekretari jong kasang. Rengkat kerja doang lo ki angut ki amali ubak Baister Rumar Penyang bak ubak Ejas Karpan komjuru organisasi sekretari jong BP East Jaintia District ubak Damiwan Hirembai. Hakani kerja kenduk bak menteri rambak nak kelia jong kasang lu kelapan pau kejang sokya kabajur kabidai kejang Jingjia Thangskai hak arep sau tarik jong mulai beradab baki pajak bak persyak ya ke public hearing kila syak bam kila syak tiet. Nak kelia jong kasang kala Dawa badi ban pengkerak kamno nalu yau DC bak komjuru SP bak kunur ban pensitam ya ki pulit. Ka Jingjia kerja empat ka Meghalaya Cement Company Limited kaba nakaliang jong ka party ni dap da kajing smokia Halor kijing ja ki belaja hang tu khamtam ya kajing le don bor da ki bor sarkar bat kumju da ki tu ki nong trade jong tu ka company kad hadu ka bala kta ya ka ya ki hon ki mansim ki ba kodor ki ban hang tu ki bala shasho ka balong ru ka balong labanong kalong bian ni labanong kalong ka violation of human rights ka ba insure iki kanthai hadu bandaman saw ya nakaliang gajongi ni Dawa ba ya ki heads jong ka tu ka district bakin penkenria no kamod UDC bat USP nangta bat ban ya ki official jong ka company bakin ban de da ka bating ya ki wat kumjuru wat ya ki pulit ru ke be don kti ha ka tu ka Jingjia ka ba smosi bat ka ba bom dei banja ka ba kum ka tu ya ka ba ya ki pulit ru baki de ban le ya ka ba don kam bat kumjuru ba party hi ni Dawaru chief minister ba umdei ban ai kata ka permission ya ka tu ka company ya ka bakan pen yar ni ban expand ya ka tu ka cement plant ke jongki ye kita hi gidi kimat ki ba ni wan ban kren bat menteri ramba jong jela bat uru washim ye ki jing ai jumut ke jongi bat ni community ba unsele ya ka badai Halor jong ki artli ki mat ki ba ni wan ban kendu